Kaiga ta ka benta ka bangakwa ban pensapriang hakani ka por. Kom kata ka jing senang ke jing kentu. Bat nga kerpat bat nga kentu ke juga por. Ya ki kemi ki kepa. Ya ki henman ki para. Nama lek si pidon ya ki henman, pidon ya ki para, pidon ya ki kun, pidon ya ki kemi, pidon ya ki kepa. Lek si hakani kom kani ka por. Yok pi bakla lenti. Yok pi jak lenti. Pada ka juga por yok pi snyotu bakla. Haka jing shongshit bat ke jing rumah ka jong pi. Nga syukwa ban pen kan mau ni kalong kade kade ka samoy bat ngilak ban ong ru kala long penban kom kata ka tamasa sisin san snap. Kani kala kelalong penban kom kata ka tamasa sisin san snap. Ngam kentok ya kanu ke political party hang ni. Tang mga kentu da ka jing syau khia. Namar nga syem ba pidai kita ki henman ki para. Hang ne po ka beri nyutrap. Nga kentu ya pi ki kun samla syarang bat kentai. Syau bha. Ya long pikir bat ya long adekar bha. Wat nom ya lek syongshit. Namar kan sapoi kapor bahabakut pi jenjar marwai. Jin lada pi jenjar nabata ka isu jong ka jat benriu. Jing ya tengku. Kom kabajie hapo ikitu ki kena lani ki dukot jong ka kasi student union napo sora. Kom ka jat benriu ladangi ong ban ya mi borok ka we ka jat benriu ngi ya koloi. Andai habaya dei bat kani ka isu ka baya dei bat ka politics. Ngan suong e pi pinum don garanti lano ru ha ka politics. Let's say mentah ka jing shongshit pi perta haki jing pelong meeting jong ki wei ki party. Let's say mentah ka party NPP kalit haka jaka pelong meeting jong ka VPP bat mentah pi perta haka kot. Let's say kan poi ka por ba utu dong perta haka kot haka meeting jong ka VPP kan mi ke jing ya huri hura kan mi ke jing ya kelumar kan mi ke jing ya syok ke jing ya tat. Habakut utu dong perta haka kot. Let's say ka NPP andalak kut ke election kanom itu ya u bat lada usyak serjil kanom la ban wan bil ya u. Habakut kin lek kumno kin suong ngim itu ya pi. Lani kin saong ba manu bentip yo uni udai u balak pak da manu pak da ki we ki party. Te kumjuk menta haka meeting jong ka NPP. Lada ki nong kersan jong upra lani jong ka VPP kalit ban perta ha upra. Haot ken namar baka mensim jongi ka shongshit ka sontenat mentangi lik pertahau pra ha meeting jong ki wei ki party mi ke jing yesho ya dat mi ke jing kelumar syak kam polis syak pengat kes syak tap apa jil habakut ndalak kut ke election ngan song ya pi pan tap ya ka vote jong piru pim yo habakut ndalak ka election ka lakut ya pi kin ong kumno uni udai ba shit kli uni udai ba shongshit bat uni udai balak pak da mano re mano la shu ai tang bai kiat la shu pak da mano re mano kin ong ya pi ta ka daung ong pi wat nom le shongshit haka politics don balak ban garanti mano ru menta pi perta pi shongshit hak teng jonga le sengan shu ong ya pi ha ubak PS haka jingalang jong wei ubriu utu ubriu lani nong kersan jong tu briu kim sutenat piwan pentut habakut syak syok syak bom umdai tang ba syak syok syak bom syak tep jil menu ban bak kli ya ke ying ka sem ke jong pi menu melit psa ki kun ki ti jong pi umdai tang kata pi hap siu ya ka fine don ban yarap ban kersan le me pi ko mangaong e pi habakut pisak kenok kala ba pidai unong shongshit unong lebit bat la pak da mano re mano tangman pen flop ya ke meeting wat la pidai makna unong kersan jong aru habakut kitui ki nong kersan jong aki ong kala ya pi ba uni dei nong kersan jong ba PS uni udai bala pak da mano re mano ban pen tut la ban pen sniu ya ke tu ke jing yalang jong tu ki wei perkat ba ku ki kun samla perkat bah kom ki kimi ki pa ha swa pin pa ai ki kun ki jong pi sya ki te ki jaka das nang ba
Namar habukut Don ban bak klik lam nam ta jong pi. Namar kata ngas kwa ban kentu hang ne. Lada pidon sisa ya ka mensim ke jingkit klik nam ta gari be gejat ban riu. Ka jingkit klik ke jong pi don hang ne hapo mensim. Don hang ne ha ke jingmut jong perkat ke jong pi. Le ya ka bodon kam ha ka kendai kare. Dei ke jing perta song shit. Hapo surok. Dei ke jing perta song shit ha ki jaka pensai pat ba jong ki wei. Dei yon perta song shit. Lane yo ka don sisa kum kataru ke jing ong ba la pha da mano re mano. Kum kita ki nong pha ru kan mau. Haba pi pha ye ki briu ki ba lui lui. Bat ki balong innocent. Kan mau pinom yo jing suk lanu ru. Ka long ko ma pi ai punishment pen ban ye ki. Nga kentu ni ra ka mensim ke jing sokia. Bat ngakwa bagane kan sapriang hakaleng jong ka briu nyaw trap ba ki kun samla jongi kinum spoil ka future ke jongki kinum spoil ka lawai ke jongki bat kom gawai ke jing ai mensim nga suka ban ong ni lada dei nam ta ka issue jong jat ban riu pislur bat phim salia pi pen I ya kata ka jing slur ke jongpi ka jingkit klik ke jongpi ban yada nam ta ka ri ke jat ban riu sisa ngan keren ni pi lada ngadon 1000 tengka hapla nam ta ban contribute ban bill ye pi lada pi sat thap jil khandai spa tengka nga kulai ban contribute ngan bu ile di tang spa tengka ru handai haka politik si nam don manu manuru ban kulai ban ba klik nam ta jong tang kata kom ki kun samla kom ki long kbi ki long pa tungin ya sngotu bat tungin ya syai habe de bitani wanum sya ya lambakla wanum sya brainwash kom keren nadu mene lada pi don ya kata ka jingkit klik pisong kia nam ta ka jat beriu bat pisong tu ba kadai tang leng ba ka snisar ka kadar ka balak bat pen keladur bat ban la ban sandur thamai bu ha ke jingmut jing perkat jongpi don hapo ka mensim ke jongpi ba ka ei kata ka senjam ka jingkit klik ke jongpi kadai ha ka sngi khat khandai terik ka sngi thabut le ya ka badon kam tu ka sngi kata kadai ka ba pakatam pa pi pen tikna nam ta ka lawai jong ki kun ki ti jong pi ban singan hang ne po gari bu jat pen namar ba ni ngosi ban yu I balada ki paradok ki prasnam ki jorong ti ki jorong ki kan ba ya syo udakar hapo pibi ya ukhasi ya syo ki dakar ya ukhasi hakinu ki jaka jong kari khasi ki khasi jongi ki silong ki nong pet ki silong ki nong thap kti hato phim ipangnut kat ba menta PUE ba ki wei jat benriu ki ban ban ya kata ke jing tlot ke weakness ke jongi ba kini ki jat benriu kim don ke jing ye teli pet ki bam para kasi tayang ne ba ka parsi ka kop sisa sepang utlen sepang kita ki mensono ka jing ya bam para kasi dei shau tlen ba mensono ba shirkai tam hapo gari kasi ba dei na kanehi kadau ba man ki issue jong ke jat benriu ikut hakajing sakut pending but wadangi kam mele dia kita ki rang yele ki thayele henrei kita ki jingele jongi ki haw ki hamadan but ki sab ai namar balai ngem so thuk ya kador but ki jing klik ki jongi nisu im tang hakajing songshit but komba ka pau but komba ka long katu kam dei su ke jing klik kadi ke jing buat namar ke jing buat kam dei tang ke jing buat kiat teng kadi ke jing buat politik teng kadi ke jing buat niam pat kom ba kadi ke samoy kata ka tamasa season sansnem menta ki henmen ki para ki paradok ki pasnam ki jongi ki kun samla ki jongi babli ki ngop ha ke jing buat politik bat ke jing buat politik kapa penjot bat lilam arsha nam ta gari begejat beriu ki jongi ladangim kendit beriu ladangim sotu biang por kan mau pingat jenjar marwei bat pisong jil marwei kemengaong lada pisong jil sisa nam ta dau ba jong gari begejat beriu kejat beriu kan timot nam ta jong pi ndai lada pisong jil nam ta politik habakut pidai tang unong buat bat unong ya nala keno iki blai sibun ingat skam bagani ke video
kan poi hakeleng jong kari kasi berjanti ya jongi kenang bagari begejat beru jongi kan long disiplin ikun sama jongi kan long disiplin i pradok i prasnam jongi kan long disiplin bat da ka akor ka buram kublai sibun ka jing kli ka don hangne bat ka don hangne bat le ka badon kam ha ka khat khandai terik dei hepok surok